ka KSU South West Castles ne kasi talai bani kundu yu Deputy Commissioner ka West Castles Dawa Pynstet Khyrdop Talasi Mynder hanung shram hakate gi kundu nakaliang udisi ulakular bansim khia bat banpan bait no mardor ya kate ka kam hakani gi jingle ye kundu yu udisi laidon langru ka KSU Mawphor Road Circle bat ka KSU lengam henneng brei area unit kasi nakaliang jong ka KSU West District rengkat baka lengam brei area unit lawan ikan di udisi Dawa na udisi onde banbu no ka infiltration check gate ang tia po nong siram markumbang yu imenta kini por kadang dei ka por khai pateng nak dibun kit khar Mynder ki bawan na ki ki state bawan balah po sialang te kelong ki mahadu ka takta nam ta ka jet benru jongi ke jing ra ki jing pangjing sistem kawan ra ki jingma ke wede bat ki khai pateng kinong to kinong them ngimtip ki wan ei markumbang yu kini ki por kinong to kamtam ki Mynder kiwan penjat ya kajat menru jongi hendak tina kaliang jong jongi kakes kaseng ki isu di Dawa na audisi bodai prekam nomor dor banbu ki infiltration check gate kamtang hingti po nong siram pada po tiabari kumangi di Dawa na kaliang kaseng ki isu ba sarkar ka di banbu no ya ka entry and point di mentah sarkar ka di ban le mardor marada sarkar ka le suki kan sawan ra kanu ka jingma ya kakai pateng ya kajing imjong ki para kasi jongi te nakaliang kaseng ibu ngi ai podcast ya udisi bode ban le eno mardor ne kuntan nakaliang kaseng imban se bangin simti kali jong kiti bangin ya sikmat ban le kam tem ta kasnya ka katwai tarik mrai katwai jong sama tar arpau hilai ban kendu yu Deputy Commissioner joka West Castles kai ka nongrim ka ba ngiwan ban kendu badu kalong halor ke jingrung jongmi jongki barjala adin ba ngila bu ki nong setiat jongi kato ka nengot ban pej benia ya ke jingrung jongmi jongki ni barjala nisiam ba mensingi kim da wantan nerei nda pej pat hapor ba met kum khatwai ka ar baje kum tu kini ki barjala ki la wan rung hang tai salang klon mathai ter te ngimdon jingtip ero nai ki mi kini ki barjala nai ka background ayu ka bid ka ba ki wan rei de lor kini ka nongrim ba penlong ini kaseng bangin mi ban wan ban kendu yu DC khnang ba nakliang jongu pun pej ba bat pej ne ya kini ki jingrung jingmi jong kini ki barjala marba ngisiam ba kini ki jingwan jong ki barjala ka penlong ini ki jingma marba ka songsang ru ka de gawai amar ke emlang salang jongi ru kan sakta nomar ngimtep kini gide giri usniu ne kini gide giri baru nakaliang jongi ka KSU lengam neng brei ni Dawa naga audisi ba kinbu e ka we ka ceget anong ceram nomar ba ngisiam ba hangtai hadai no dubi ngatrai kala don kala kuna ka ba kim da cek ba e ka jingrung jingmi kuni jong kini ki barjala dai halor kata ka nongrem ba nakaliang jongi kaseng ni Dawa banbu kowe ke ceget nong ceram khnang ba ka jingrung jingmi jong kini ki barjala kan yo ya ke jingkhin ka babha bat kin yo ro ya ke jingtip ka ba benia ba nai ki mi bat nai ki wan bat ka purpose ka bi ka ba ki wan sha ka ni ka jela jongi khnang ba kanam don kano ka jingma ne kano ka jingsungsi ya ka dong ka than jongi